Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki la sa tah ki notice ha kylleng ki thaiñ Sohra, kaba maham ïa kino kino ki briew kiba buh nongtrei bar jylla ha ka thaiñ Sohra bad Shella. Ki dei ban phah mih noh shisyndon ïa ki, bad lada kim phah mih, bad lada jia ei ei ïa ki, ki trai kin hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ha ka notice la thoh ruh ba kane ka jingmaham kam dei tang ka jingthoh. Ym shym la don ba soi kyrteng ha ka notice, hynrei ki shu don ki briew kiba wan tah ha ki dukan ha ka por ba ym don ba ïohi.